Napen pa ko jing Sngi U Blei ka ka sngi sai chi sen pan ka ka bang yo man yo snow biang ka kular jo ka ktin ka so Blei de shwabang ni puri ka kular jo ka ktin ka so Blei hagni ka por ban ka kwa ban ai khu Blei phi baro ki ba snap ka ktin ka so Blei ni ka por ai khu Blei phi ka krteng ka jo Jesus Christ utrai udon ringkat bat phi ni ka sngi utrai ulong bat phi ni ka sngi unom ino ipi unom lendat ipi unom kenta ipi ipi pediang ipi compare kono pilong mahap iki pop ke jong pi udana senda jong pi un le iki kamba ke jing im ke jong pi utrai udon bat pi unomino ipi lapis ngomorwe henrei ke tang ke jing ngo ko jong pi try to eat tapen simi pi namar pilong kodor khamat jong udon bat pi un le iki kamba ke jing im ke jong pi pidon ha ka linti jo ki kamba ke jong Blei utrai un pelaj ipi na ke jing snew na ke jing na ke addiction na ke jing jinjar ke jong pi utrai ulong no pelaj ke jong pi pi sungai ho try de ke don ke jong pi baro IT su ilade nang wat ke khamat ke jong nang pendap ilade de ktin ke jong Blei nang rung se ke Jingduwai ai lut ye ke don ke jong pi baro so Blei sange no ye ke na ka perthai na ke jing rukom jo perthai na ka rukom long jo perthai wat nam bot bai ye ke e ke ba ke ktin ke jong Blei ka hikai pi ban le chu ko ngo chu le ke ktin ke jong Blei nanong pi kata kapan sngo bahayu Blei ba pin yu ibu Blei un le ke kamba haga ching im ke jong pi shobangan duai fi ni ke sngi ba Blei ke khu fi khia fi ni ko pot ngani pet ban ngai ke kular jong ke ktin ke jong Blei ka ong kum ni klem ke jingai mla ban pen sngo bahayu Blei ila ban shem ye ke kular ke jong Blei na ka shithi hebru kal nong ko khatwei ke de khot ke ban riu habangi wan haga chingdor kat ke jong Blei habangi wan ha khamat jong Blei ladangi wan de ke donut ke bang nget shisha yo Blei ladangi shanya teli ho Blei ladangi nget bo Blei ula ban le di kamba kata ka Jingngeit ka jong pi kata ka jing shanya ka jong pi kan pelong yo Blei ba un sngo ba yo pi ba Blei un chupa ye ka Jingduwai ka jong pi Blei un ye shemrot ye ka jing kam ka jong pi baro aba pinang ban shanya teli ho Blei pitip nem Blei u e tapment sim palat ye pi Blei i palat ye pi lada pi ngai kata ka Jingngeit ke jong Blei bo Jesus Christ i palat ye pi kata ka pen sngo ba yo Blei lada pi ngai chisha lada pi shanya chisha nang ne shakaman ngano ye pi pinong priu ke bla kerku namar ka Bible kong pa hagi ke ngai yo Blei un ainong ye ki ong ka ktin ke jong Blei pa Blei burom ye ke Jingngeit ke jong pi Blei burom ye ke jing shanya ke jong pi ha but Blei un ra ye pi un ketiu ye pi but Blei un ya shemot ke jing non kam ke jong pi la de pinang ban shanya ho Blei de ke ton ke jong pi paro ke dau sange no ke tu kuslai sange na de ke tu artin sange no de ke tu ba ke ba shapting sa nambar ba de nang ban ngai pi sedang ban ngai pi sedang ban shanya pi sedang ban pet bo new Blei wa pi shakri long Blei wa kra ba la ban le ke kamba Blei wa shisha pi sedang ban yu i kata ka jing krau ka jong Blei ba ula ban le ki kamba pi sedang ban bu ka jing shanya ka ba pura ka jong pia o pi sedang ban ngai ka ktin ka jong Blei nanoi pi Blei shem sngo ba un ra un kenti un penan buram un le ki kamba ka jing ka jong pi ka jing yap ka jong Jesus Christ halor ka ding pna Jesu u yap halor ka ding pna u sha shitom u sha itu ka jing kordet kat tu halor ka ding pna ukit ika pop karam ke jong ajong pi ukit ika jing pang jing crow ke jing le rai ke jing shak shitom kat tu halor ding pna kadau baro de namar ba ukwa ban kerku yang aya pi de namar ba ukwa ban le kamba ka jing jong ajong pi de namar ba ukwa ban jubab ke jing not kam jong ajong pi de namar ba ukwa ban ailot ika jing don kam ke jong ajong pi met men sim jumut perkat de na kadau Jesus Christ u sha halor ka ding pna nakam ta jong ajong pi kadau yang in ngai yo de ka don baro yang in ngai ke Jingngeit ke jing shanya teli ho Blei ke Jingngeit ke ta ken ka bang yu ila dia bangam long e ngadon kam yu Blei de donot paro ngadon kam yu ki por paro yang in ngai yo try stang ban shakri bahayu try de don ka jong pi baro stang ban bu ke Jingngeit ke jing shanya ka jong pi how try wada peding juga jing ano pi Blei jubab don peding jong pi don peding ke jing peding ke jing pang peding juga jing kerdu peding juga jing kenrum kenram ka ying sem la pi nang ban ngai pi sedang ban ngai pi sedang ban shanya yo Blei ne ko pot pi sedang ban bu bai la de pi sedang ban pai khamat show Blei pi sedang ban
pen kok ngu le ka Hadien ka jong U Blei shem sngo bahaya pli kata ga de ka Jingngeit ka jong pi U Blei but U Blei hakita ke bangai un ai nong ong ka Bible U Blei hakita ke bangai un penon buram ong ka Hadien ka jong Blei dan pening jong pi pila up kermen la slam ban yo e ka cuba hadu menta pi pat yo an rai pi dang ngai U Blei pi shanya yo U Blei buram ni ka Jingngeit ka jong pi but U Blei un ai nong ye pi dan pening jong pi pila du lut ki ai baro wat pening tu ka jing du ai ro an rai pi ngai yo pi shanya yo pi shakri yo U Blei buram ni ka Jingngeit ka jong pi but un penan buram ye pi un ai nong ye pi dan pening jong pi dan pening ka jingpang wat pening jo ka jingpang ro pi ngai U Blei pi shanya yo Plain buram ya ka Jingngeit ka jong pi un jubab ya ka jing Donkam ka jong pi ka daun ka klem ka Jingngeit mla ban pen sngo bahaya U Blei de ban pen sngo bahaya U Blei ka de yang hi ban shanya tali ho ban ngai yo pad habang ile kum ta U Blei shem sngo ba un jubab lot ya ka jing kam ka jong pi baro yang in ngai yo trai de ka tol baro yang in shanya tali ho yang in kok ngoi ka Hadien ka jong yang in shakri yo yang in rong ka Jingduwai yang in le ka mon ka jong Blei ni ka sngi kata ka pen pa bang ngai pat shanya tli how try nga ngai scam U Blei puram ka Jingngeit ka jong pi ra un kentiu un penan buram pi un ailot ka jing kwa jong ka don ka jong pi bat pinu i korim jong pi in pai shu Blei ki khon ka jong pi ken pai shu Blei ki bhaying ka jong pi ken pai shu Blei U Blei un ailot un jubab ka jing don kam ka jong pi haba U Blei sem sngo bhai pi pa pi ngai pi shanya ayo U Blei ka khui pi lam ka Hadien ka jong U Blei ka bang ai min simi pi yang in pen sngo bahaya U Blei da ka Jingngeit ka jong i ka bang ngai chi sha U Blei nang ne so kaman ni ko por ngan tuai ta jong pi ko pa nga wana khamat chome le mo Jesus Christ ban tuai na ka ban ta ki ba snap e ka Hadien ka chome tuai ki ba snap e ka Hadien ka chome ki ngai ya me anget skema ba ki ngai ya me ba ki shanya ame me shem sngo ba trying ang scam ha baki petch me kum uta U Blei ubala ban le ek ibaro U Blei ba im U Blei wi shisha U Blei ubala yap halor ka ding phana ka ta jongi ang scam ka ta Jingngeit ka jongi yame ang scam ba ka ta jing shanya jongi yame ka pen sngo ba yame ba me men jubab ye ka jinon kan ka jongi ba ka jongi baro U Blei adwai go try men ka khu ye baro ka snap ka Hadien ka chumen ka sngi dan pening joki ki bapang adwai bada ka kerteng ka Jesus Christ nga pe edu ka jingpang jing kro ka met ka jongki ngat ka jingpang kansar kan tu kan damno da ka kerteng Jesus ka tu ka jingpang U Blei ka sno ha ka met ka jongki na du kle ka chat kan hapno kan borno ki knyang jingpang kin terkong no U Blei ka tu ka jingmong ka long ka la pen kya no U Blei da ka kerteng ka Jesus Christ na kren da ka kerteng Jesus ka jing kya kan wan ka snan go joki ka jing kya kan wan ha ki shing go joki ka jing kya kan wan how rendang ka shadam go joki how hard joki ka jing kya kan wan how to try ki klai ka jing kya kan wan ka sneer ka jing kya kan wan ha ka score ka kli ka rendang ka met ka joki ka sneer ka joki ka nur ka jing pang sneer ka badan ka met kan do kan dam no kan long ka bla pen khoi no da ka snamu Jesus trying a pen bana ba da ka jing jing snamu Jesus to long pi bala pen khia ni ka si long khia hagre ka clip mat da ka bo ka snam ka krpeng ju Jesus trying a aingo ba me jubab e ka Jingduwai ba me la pen khia e ki ko trying Jesus lai ta e ki ko trying ni ka sngi kin mat e ka kamba ka so me ko trying a tips kem go try ba ka jingpang jing kro go jong ki mela kit ba me la ka ding phna mela ba ba me ba da ka jing jing snam jo me la pen khia e ki ko try Jesus lai ya rap e ki ba kin ngai ba la pen khia e ki da ka bo jing jing snam go jong me ko try kar khui ki ni sngi me na pen roi ka jing ka jong ki ba kin ngai su su ame nga ngai scam ha ba ki ngai ame ka pen sngo ba ye me ba men juba e ka jing kwa jong ka don ka jong ki ko try a blai don a pling jo ki ba don ka pop kadon ka jing sneer kadon ka addiction ka jing em ka chonki ba ka snam ju Jesus ka dwai ba kan satlut ida ka pop kan satlut ida ka addiction baro kan satlut ida ka jing sneer ka jing em chonki ko try a bladon ka badon kami ka jing pint mai ka ying ka sem chonki men pint mai lut ida ka khot ka ying ka sem chonki ni ka sngi
pentemai lut ablay ya ka donut ya ka jinglong ya ka jinglin ya ka jing perkat ka jongki ko try pentemai ya ka jingadai ka jongki ko try shiying shi sem ko try pendap ya ka Jingngeit Blei pendap ya ka jing shifting Blei pendap ya ka jing sok ka jing kemen ka jome pendap ya ka men sem ko pendap ya ka jing start ka jome pendap ya ka jingai ka jome ko try ji sok Blei ta lut ke de khot ka ying ka sem ka jongki ko try thought mai lut ye wei pui ke de khot ka ying penyo ke ka long ying ka badap ka jing sok jing kemen jing long ka wei ka jing sngot ho jing man pen khia ka jing dai pen khia ka jing mong ju ka do non pen khia ka jing long ka bitar ka try ji sok Blei dan pedeng jongpi ke badikian da ka kerteng u jisu na be ka men sim ju ka jing dikian long ka pelaj no itu ka jinglong ka ba dikyan na ka jing im ka jongpi dan pedeng jongpi ke ba shate ka jinglong ka ba pitar sla ka jinglong ka ba shapting long ba pelaj no da ka kerteng ka ju Jesus Christ na Nazareth dan pedeng jongki ko try ki bom ju tiap met nga kren ka jing khia kan wan ka met ka jongki ko try Jesus Blei try dan pedeng jongki ki ba ban khia da ka jinglong depress ka jing khia ju jing perkhat ka jing no man sim long ba pelaj no da ka bor ka kerteng ju Jesus Christ kren ka jingkhia ka jingmot jing perkhat ka jongki ka try ai ki ka jingmot ki ba khlan ha ka kom perkhat nang ni sakman kan wan ka jing sting kan wan ka jing pengat kan wan ka jing pale ka jingmot jing perkhat ka jongki kan wan ka jing sok ka jing kemen kan wan ka bor ka jing pensle ka jome ha ka jing im ka jongki ka try ni ka sngi ko pa Blei trying a dry na ka bata ki bompat yo khon a Blei e kren ka jing khia ha ka ko plak khon ka jongki ka try a Blei men kerkhui de ka plak khon ka try Jesus Blei ha ka ba try Jesus Blei ka de ka snem ka ba kin sedang no a Blei but conceive a Blei ko try a Blei kinam hap khon kan don ka jing conceive kan don ka kamba dan kan nugu ka ba duna ka ba shitom ha ka to ka bynta long bala pen khia na ka jing James nam Jesus Christ try Jesus Blei kan don ka jing kerkhu ko jome ko try ba ka plak khon kan sedang ban conceive no nang ne shakmat ko try kin yo khon yo kti nang ne shakmat ko try men le ki kamba ablai lakin yo khon yo kti no ko try Jesus Blei try men kerkhu ko jing dai shikurem ko try pen khia e ka jing dai shikurem pendap Jingngeit ka jing dai shikurem ko try ai ka Jingngeit Blei ka sensar ka jing dai shikurem ko try penlong yo kupa ba un ie ala ka jong ka kurem try un ie ki kon penlong ka long kami ba kan ie ala ka jong yo jong kurem ba ki kon yikti ko try pendap Jingngeit Blei ka ying ka jong ki ko try penlong ki kon ko try ba kin kala mot kin pai shame a Blei kin i no ka purthai kin sedang ban shep dinge me kin burami ki kimi ki kpa kin sedang ban ya e kalin ti ke chbe kerkhu ka jing pule jo ki kon ki kti kerkhu da ka kam ka jam ka biang ye ki kon ki kti ka try ai kam ye ki bom pat yo kam hani ka sngi try men kerkhu ki da ka kam kerkhu ki da ka yeng ki bom pat yo yeng kerkhu da ka jing non kam jong ki ni ka sngi ka try ji so don ki ba don kam kerki ka pisa Blei men pa ka pisa ba kin yo pediang no ka kti ka jong ki ka try ji so Blei try men le ki kamba ko try wei po ko try pen khia a Blei ka met ka jong ki da ka jing pang pen khia a Blei try ya ka jing dai shi yeng shi sem but ra kan ti penan puram ye ki ko try pli ka lat kan ti ba kin yo nong kin roi kin man ba kerkhu ka rep karyang kerkhu ka dukan ka ba ki try kerkhu ka kam ka ba ki try kerkhu ka business kerkhu ka jing pule kerkhu ka jing try kan nuku ba ki try kan don ka jing pun sei sok nga pun bana ba pin roi pin man ba nang ne sakmat to ka jing kerkhu ka jong Jesus Christ kan wan ka jing em jong pi ka jing kerkhu ka jong Jesus Christ kan rong ka yeng ka sem ka jong pi nang ne sakmat try topic ka snam so me ko try Jesus Blei le ki kamba ko try Jesus Blei le ki kamba sumare ki ne ka basni ko try sumare ki hangnu ba ki le ki wan ni ka sngi to ka jingya da ka jume kan long bat ki to ki angel ka jume kin shakri ki to men sebe ko nga dry when ya lam ki pen sat bor ki pen mai pat ye ka jing im ka jong ki ka try Jesus Blei don ki bala hap no aka pop don ki bala pai di no pen yeng ki pen mai pat ye ki pen im yang ki sa hisen pat Blei don ki ba dot pen sim pen ko bor ki ko try don ki ba bomla su ban dry ban puli babel pen ko bor be ki ko try Jesus Blei kerkhu ka jing shakri kerkhu ka jing tray kerkhu ka business kerkhu ka jing puli kerkhu ka kam ka chuki kerkhu ka jing im ka chungki hagani ka sngi ka try kerkhu ki mi e ki pe ai ki jing ko jing khia kerkhu ka jing ka chungki kerkhu ka jing im chuki kerkhu ki rang ba ani ka sngi kerkhu ka kam ka chuki kerkhu ka jing im chungki ka try ai ki jing ko jing khia pen man bhai ki rang ba kerkhu ki long kmi pen sle ki pen ko bor ki long kmi pen khia kran ki pen dap jing suk jing kmen kerkhu ka kam ka chungki ki long kmi ka try
Ker khui ki khon ki khti ko trai ni ka ski pen roi pen man bhai ki khon ki khti ke jong ki ko trai thau thumai ki ker khui ki ksiu ke jong ki ko trai ni ka ski ker khui ki khna ret ker khui ki khlung bat ker khuru ki badang pun ha ka kpo jong ka kmi ko trai ker khui ki pen kre ban kha khlung ko trai Jesus lai ker khu ko trai ki badan hospital le ki kamba ki badan hospital kta ki ki bopang ki stom ki bahas dan hospital ker khu ki dawai de shen ki di ker khu ko jingbam ki bam ni ka ski ker khu ki doctor ki nurse ki ba ai ki jing sumar ki ai ki jing sumar ki dai biang ko trai a blai sumar be try we poi ni ka ski na ka sne ko try tap ki de ka snam chon ko try ker khu ki badan ka ram ga sha men le ki kamba ha ka bakin like ram no ker khu ki ba ai kliang ki bam pa yo a blai try ba ki ta ki ba shim kliang ker khu ki bakin la pen pai no ida ka pisa ani ka nu ka jing shim ka jong ke ko try Jesus lai don ki badan pling ka code ka case po code blai trying a drive men ai ki ka jing job ai ki ka jing start men le ki kamba ko try Jesus lai don ki ba du nong ha ka business na dua do ka jing ker khu ko jong try kan wan ka business ba kan sedang ban kim biang kan roi biang kan ka jing onong biang se sin ha ka jing try jing ta ka jong ki nan ni sha kaman ko try Jesus lai try men sumari we poi don ki ba kmiran ti ban yo kurim ablai men pligalat ablai pen kendo iki ubriu ka ba dai biang baki ne shong kurim ko try ker khui ki ba pen kre ka jing tho shong kurim ker khui ki ba don ka birthday ko try men ker khui ki ka snem ka long ka snem ba ker khu no ablai don ki ba ap kmiran ti ban yo iki kamba ablai nga dry da ka kertengu jisu kan van ga kamba ha ka jing im ka chongki to ka jing ker khu ko ablai kan wan haga jing im chung ki nang ni se kamat ko try Jesus lai try men pen roi men pen man bahai we poi men pen ruspa we poi try haga yo ga kot kamai ka chi ka chung ki to ai jing job iki bana pning ka jing pule ko try bikin pas bah ni ka snem ablai nga dry rukum ju ablai men ra men continue ka kamai ka chi ka chung ki ko try Jesus ablai ko try men pen roi ka jing ngai men pen klan men simiki men continue ki men pen buron ni ki ko try Jesus ablai ya dai ki badon pning ka jing sha pen le ran ko try ya dah ablai kido ki bala bakla ka jing im ablai men ra men pen mai pat ka jing im ka chongki ko try men le ki kamba hai wei poi hagani ka ski men chuba ka jing angnot chung ka don ko chongki try tap ki la ka snam chome to ka jing don kar ka chome kan long hai wei poi ni ka ski ai ti no ki ti blai ka chome aga kertengu Jesus Christ manas ka tuai amen amen to blin ker khui ni ka ski Namar ba phi ngai yo try namar ba phi shanya yo namar ba phi ngai ga ktin ga song play namar ba phi shakri yo try u play un shem so ba hai phi ba u play un chu ba ya ga ching kwa chu ka ton ka chong phi kitip ne am ni don you play bala ban le ki bro ula ban pen imi kurem chu phi ula ban pen khia ye phi ula pen thmai ga ying chu phi ula ban pen kre ga lawe go phnai ga chong phi wanum do jinkermen ngai shanya yo ka pen sngo ba ba yo play but I know ye phi pilong ubriu ka briu ki ba plain penan purami pi nang ni sakaman mar klem ga jingai mla ban pen sngo ba hayo blai de ban pen sngo ba hayo blai yang in ngai yang in san ya ayo nang ni sakaman ubin kul khu yu film ban ga ktin ga zo blai nagam ta ga brom ga zo blai amen